tengah le ka wei video habe de bat ka jing yalang samla bat kumno bangin yo itai samla be I hok sutanat le ni kumno ban long ki ba yo sotu chingmot ba ka ju ka poru ka be de bat ka jing shet chukor ka jing shet kala shet sala bat ta ter ma ha ka ni ka channel hi te donru ki bong ba mon batai lang yengi ki ba de ki ba long single kumot madang marwe ka ba jingmot te hang ni keren ba ja ki ba ki samla ki ba la bet la biang la banong ki ba la long ma ban wat samlam dei tu khana school ni khana class ten chapok la banong ma le keren bat ki samla nadu ki ba le class bat kunta ter ma te ki ba single la banong ma phi dei single ma phi dei ki ba long lai loi ba ka jingim ka jong phi phila ban le ke ka ba phi man ke ka ba phi kwa la de be de ha kam ga jam ga jing sang par thai le ni ga jing le kai bat ta ter re la phi don samla em ka kham te ma da phi ong ban tak man le picnic bat ki perlok senang ro phin sha ani phin sha kali ki bun jat ki jing kili o phle chain ong le picnic shai sora banu manu ja kerteng le video call manu pani ayo ai ngan itu phi ni ka mai lang samla em ki kendu sibun ba ki jing ala manong ki yale ke boman ke singi ha ke jing im ke jong ki teng beng samla gong ni phim ju yalam ka le ka yalam ka sta non teng ani nga quality shopping ta bon jat mo da pya don samla han dang marwe ta ai kan ba mon ka pa thei ke jong a kan ba mon long mi pa jo phi ru bun sin ke nam khang ma la da phile ya ka ba ba phi tre ka ba han re samla pat de katang ong la de phimyo ki ba ki bum so thu ka re la phio pan ki bo so thu ka mon kin ya rap kin pun kio ye ka jing im ka jong phi de phi de bo tre tang ka balar re kin pun kio ye ka jing tre ka jong phi kin pun he ka jing tre ka jong phi kin ya rap phi teng phi do jing kerman Pidu jikraman ka jing im jong phi kin ya rap phi kin ai man siem ya phi la da phio ka samla ka ba biang ta ga da ye ki single ba ro phim de ban kar ki phim de ban ya ap ma ka jing ik ba sha ngam ong ba phinmyo jing ik ba sha pra thai man ta han re phin yo tang ba phi de ban nong ki ba ya sha ki ba ya ap ba ki ba long ba pe ba mo don ki tu ki ba kar ki mo ki single ai che kum ni ka che la yo phone man po Facebook ne Instagram me la ni la kan do kinu program ba phar ma la yo phone number la text tang CRC ba si la kali no him de ba kali mar khama do bu text kali ai she ka to kalong ba kla long phide ban ya chot kum no chi snap la ni steng snap ma ban ni thu ti brio kalong kum no ka de kum no ka dan jing mut pat ta ter ma phide ban wa bania ba namar phi ka jing im ka jongi artli kala ban ha kala ban kio nakadaw jong ka jing yalang samla la ne ka jing yo lok ta ka daw ni de ban pet ba hi ke ba single le pede man long ke be sha na mar po rika si jen tia jong i kum ba pete pe ndai kum sport khar mo ki kham du na kin thai ni po rika si jong i ki bon bhai kin thai ta ka daw ya sha pet ke ka ba biang khanang ba ka jing im jong phi kan jai bet jai jun ti mo man lai ni ta ki jing e ki jing sneo ki ngala banong ki ba kom ba thoi ka bang kwa ba ban kren ha be di ba kan ni ka topik no mo ka ba phi de ban so thu long ba phi ha be di ba tu gi brio ki ba dan lok ar ngot lai ngot le ne a jaka lai jaka ngala banong mo sau jaka san ngot ki lok ne lai ngot ki lok ba di tu gi ba dan samla ro ma ta kan ni ka long ka ba sneo ba phi la da phi yo jing tim na ka to ka samla ka mut tang ta jing im jong phi ga upload lo phi de tre kam la jong ne ba tre kam sarkar ma ga jing im jong phi kan long la li kan long kam kai kan long dan da andala tim ki ve ya phi mo shmut phi yalang samla lai ngut te ka tip ko to go we kan thail ka tim ya phi ka mut tang ta la ko le ne la nga banong la do don shin rang ba don khon ar jaka te la da tim gi to ki khon bat to ka lok ka mut tang ta da phi don kan no ko spa ro ko we ka singi san kan sa ja no la da phi long ba shai ba klain kan no ko we ka singi phin sa long tlot phin sa long lamver ka jingim ka jong phi mo la da ko ma ngong phi la da phi sha tim ken ta ka da ke ka mang kwa banong phi ki ba single pet ba kumi ka no ka samla ban wa na ma phim kwa ban le dan da phim kwa ban le kam khai phi kwa bai tang ko wei ka bi jog ge phi ka pom kyo ge jing im ge jong phi na ma ko ma ngong phi sach sien ka ju la da phi ba kla tang hang ta mo la e long la ban no da phi ba kla bi di
บัดพี่กุมดีเกียรพี่กุมดีสเกรดแล้วนี่พี่กุมเล่กินูกิกามลองดังสุกตะบันกล้าฮันเรฮาวิดีบัดกะกามซ้ำลาเตเจก็มอกะบัมปอร์บัดก็สงเดูตากระดาวเซเชียนเบียงงับเครนเบียงคอมบะพิยองงี้เครนน้ำตาคิซิงเกิลมาลองงี้เดย์บันยายชางี้เดย์บันยายอัมลองเก็บใบชาฮอกงี้ในทั่วฮอกไงพี่เต็งตังกับบอลเบรียงงิมไลเด็กก็ช่องกับบอลเพลย์ฮักนูลองอุนยาลามิงฮักนูกัลลันตีกับว่างี้เดย์บันเล็ดสกัมมันเนสกัดยังลองก็มังงงพี่ละเดย์ฮาวดีบัดคามสัมลารูตั้งการายจงพี่เดลดีกันน้ำลองพี่ดีบันบุรุกับจิงงูกับจิงเดมเลยนี่กับจิงกระปานอุบเลตรายกันรัดขนมบุญยาลามิพี่ฮักตาคัลตีกับบ้ามาบังเป็นลายจิงสเนียวกีบน้ำมันอีบุญกีชนังกีบละพลบเนาะกับจิงอิมกับจงกีเดินตั้งนักดาวจงกันเทกันเทรูพลบกับจิงอิมเดินตั้งนักดาวจงชนรังบัดกันตาเตอร์บัดกับสุสีชูเดย์บางอีกิบริโอเดย์เขาวันปอยแล้วนี่ไงหายังละจงให้กิโกรกิขาละจงตากระดาวกลองกับกับสุสีกลองกับกับบอมสุตันนั้นละแต่กลองตากระดาวตั้งใจนักเรียนกับจงอาหอยมาพี่กัดกุมกับจิงส่งทุกกับจงพี่ลาบันคอมเมนต์พอคอมเมนต์เซกชันบักจุกพอร์งามดีตาน้องให้กายนี่กูรูบันให้กายพี่ได้ตีทั้งค่ะ personal experience กับบางอาลาบักจิงอิมกับจงอามันสินักเรียนตั้งยากะตาฮีแต่ตั้งใจคุปเลชิบอนงินเซกินโดฮักกับวิดีโอ